Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te kane ka video kaba mynta nga kwah ban pyni ïa phi kumno ba phi lah ban download ïa ka kot jingrwai app. Te ha kawei pat ka video nga la pyni ïa kaba kumno phi lah ban download ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka ktien Khasi. Te mynta nga kwah ban pyni ïa phi kumno ba phin download ïa ka kot jingrwai jong ka Balang Presbyterian. Te paralok, shuwa ba ngin phai sha kane ka bynta, kwah ban ïathuh ïa phi, sa don hapdeng jong phi ki bym pat tip shaphang ka jingmut jong ka kyntien KHB. Ha ka kot jingrwai ngi shait thoh KHB. KHB ka mut Khasi Hymn Book. Te khyndiat paralok, nga kwah ban pyni ïa phi hangne ha ka kot jingrwai kaba don shajrong, ba don ki lai tylli ki dot. Tang ngi click hangne, ka don kane kawei ka point kaba ong shaphang ka app, nga kwah ban pyni ïa phi. Te hangne ka thoh kumne, ha kaba nyngkong eh, ngi ainguh ïa U Blei ba u la plie lad plie lynti ïa ngi ban shna software ïa ka kot jingrwai jong ka Balang Presbyterian ha ka ktien Khasi, kaba lah ban pyndonkam ha ki kor computer ïa kaba ngi khot da ka Digital Hymn Book lane DHB. Te kane ka don ruh ka jingkdew hangne ba la sdang ban shna ïa kane ka application ha ka 10 tarik jong u bnai January 2015, bad la ïoh ban pyndep kam don ka tarik ha u bnai June 2015. Hadien ba la ïoh jingbit na ka KJP Assembly katkum ka shithi ka kam don tarik, hynrei la shu thoh 2015, bad la ïoh ban pyllait paidbah da i Reverend Khlimdon Kyrteng ha ka Conference Hall jong ka KJP Assembly ha ka khlem don tarik bnai June 2025. Te hangne ka ong kumne ba la shna ïa kane ka app da ka jingthmu ba khnang ba ki paid riewngeit ki lah ban pyndonkam ïa ki ha ki mobile phone bad tablet, bad lah ban pyndonkam hangno hangno haba ki don ha ki por ba ki leit jingleit bad ha ka por ba ki donkam kyrkieh bym don kot jingrwai ha ka met. Te paralok, hangne nga kwah ban pyni ïa phi haduh kaba kut. Kane kaba kut eh jong kane ka kot jingrwai kaba thoh kumne ba ki tynrai jingrwai ban kham kloi ban jied katkum ka jingdonkam ka program ha ka por ba la long jingïaseng katkum ka jingbuh kyndon jong ka KJP Assembly. La kyrpad ïa ki paidbah baroh kiba don jingthmu ban pyndonkam ïa kane ka app ban ym shu copy na kiwei, hynrei ban shu thied ha ka dor, ngim tip ha ka dor katno namar ba ki khlem print hangne kawei ka jingpyndonkam khnang ba kan long ka jingïarap ban pynmih fund ïa ka KJP Assembly. Khublei shibun ba phi jied ban pyndonkam ïa kane ka app. Te hangne ki don arngut ki nongshna ïa kane ka app, kita ki dei Mister Dabor Marwein bad i Mister M R Thungni. Te paralok, ha kane ka app ki don ki jingrwai hangne la kdew, hangne kiba thoh ki nambar jingrwai, phi lah ban click hangne. Bad lada phi kwah ban wad kano kano ka jingrwai kaba phi sngewtynnat, phi lah ban ñion hangne bad phi sa thoh ïa ki nambar jingrwai. Nangta ki don ruh hangne ki chorus katkum ka jingkwah ka jong phi, wei, ar, ter ter, te phi lah ban peit. Nangta ka don ka jingphla jingngeit jong ki apostol, ka don ruh ka 10 hukum, nangta ka don ruh ki tynrai jingrwai. Lada ngi peit hangne ki jingrwai, kiba ngi peit na ka kot jingrwai ruh ki long kumjuh, shaphang U Blei, shaphang U Khrist, shaphang U Mynsiem Bakhuid, shaphang ka ktien ka jong U Blei kumta ter ter. Te ki don ruh kine ki jingkdew hangne, te kat kaba phi kwah phi lah ban jied hangne ïa ka jingrwai kaba phi donkam. Shibun mynta ngan pyni nuksa ïa phi ïa kane kawei ka jingrwai, lada phi kwah ïa kane ka jingrwai kaba ka nambar jingrwai kaba 145 katkum ka kot jingrwai, te phi lah ban click hangne, kan ïalam beit ïa phi sha katei ka jingrwai. Peit la poi hangne, kane ka jingrwai kaba ong A Trai kynmaw la ka balang. Te paralok, kumba ka don hangtei ka jingkdew, te lada don kino kino kiba kwah ban copy lane ban download ïa kane ka kot jingrwai, te phin sa message ïa nga, ngan buh ïa u WhatsApp number hapoh jong ka description. Bad phin sa message ba ngan hikai kumno ba phi lah ban download ïa ka kot jingrwai. Te paralok, tang katne, khublei shibun.